Iaroh trai ba te ngakwa ban keli pi menshua shñiuh jo pi ulong kum no Mít cái này ha te hấp nó bên ha na pleng te la synlen ma phải selen klik lah ki don dai ki doru ki barem beri mudah nang no benai pi lata sau này sau benai te ai ngoi trai pi mi ba kan dang sau benai kat ni te kat chi snem te la rben ba kan te kabut nyaman ang pisngo kum no sau khám phèn đấy lại on sát shñiuh lại on sát shñiuh so kumenam so comment ilai ngoi trai anh ngồi mình ba cái tạ tuổi chưa pi dua ba de ke barok de ke jinget jo pi ta hay chính tuổi te ai ka buram sha ublei nang perpui pi te pi mi kloi ba de ke jinget jo pi ba ke jing tuai jo pi mà ngay ba cái đi cái chính tuổi ta de namar ban yo yu snyu kam de ke kam pasuk mo te ai ngo ublei mo ba tinga ai ka buram sha ublei ba iba ila yo ba ka jing yarab mat menta le ikleman chim shu hire ka dawai namar ba kidon kini ki brio ki ba ta ai kini ko pnyang mi shñiuh kidon ki ba yai ta shu yai ta namar ba kim pen biang re ka rukom bam don pat ki ba klem ta shu re tang ba ki lar ben bet te ngakwa bani thu ye pi ba ngi la pen mi ru sa ka dawai ban penja yu nyu li bat ka ja shishahi te ka shimpor reu benai la ne hisnam te ni pen mi naka benta ki bala sao post nem sheneng ngai bat u jingdi bat u shampoo powder yong u hena bat ko umpnyang yu le te ki bat thaj benta hena namar bu sao shwa u sayong pat ki penen kam tang u jingdi bat ko umpnyang bat ka shampoo la ne bat ka sabon sle kle ka jongi te ki pen mi ka sabon sat khmat ka bat bes hatu kata ka baro ki penen kam tang iwe ru klem don bo ong bakam besre te pen mi ka dawai pangmat ka dawai jak tha tang bada pangmat hak shim lang bada dawai jak tha bada dawai pangmat te ngan sapatai himanga kum no ban le te uni u jing pen sange jing hap uni powder ba u hena la da jur palat te la da klem jur tang utu u powder pen sange jing hap la piang te u powder yong u bangi kle bat u hena te nama ta ki jing tip ki ba khambania phila ban pha message yangi hauni number phone jongi pra arsan pra not ar nyo sao pra arsan pra not ar nyo sao te ka umpnyang sinus ka umpnyang mi shñiuh ka basma ubi te kini sunscreen ru ki ba best tamba ki sunscreen kimde ba pit mi manga tamba ki best bah te nga ai ka borom show play begini kita bai ki bangi pen mi nang ne kilong ki bayar rap shishahi hadu kata te kani ko umpnyang yu le ka bangi pen mi mai ha ka ju ka por ka pen mi shñiuh bad ha ka ju ka por pen ja yu nyu le te ki ba kwa ban mi shñiuh shim be ko umpnyang mi shñiuh ki ba kwa ban mi shñiuh ban ja nyu le shim be ko umpnyang pen ja nyu le te ha ka ju por la ya rap lang hi ken te kada ya rap shishahi bat kishñiuh jonga bon kila kala rongyong namar ukala iwe hadin iwe te hisnem tangai thu ba kala don be hiken kane ka jinya ram ting ai shisha ka buram sha ublei ba kini ki bedang khna leki bun ba ki bala yo khia te phi la yo i hi gitu ki videos ki ba ngila depan pelai ru te ngan ai biang hang ne ru ba kan long ka jing ban tip kan kita ki ban pat tip tang badon pat ki ba klem le don pat ki ba klem ki ba klem le video la ne nga klem call tamba ki la phone nga ba ki la yo ke jing khia te da pi kwa ban wani ke do nga ya menta tang si se jan khat we hadu san da la sa station nyu kwan te man la kasngi la no tang kasngi utrai ba kasngi ba ar ba kasi balang te la be bani kendo bat nga te mentadang sa shane khat we hadu san dala sa shate khat ar hadu san te kemau bani bat ekapor te ka jaka ka bang ngan salet thamai ka de pihap ban ya nang tu na polat sao te tang shukli ye kibreu ka yeng mane kathlek ka yeng mane kathlek jongka nyu khwan te la tip hi hang tu hi
shani ka de hadi ni mani presbyterian sadau shate pat markhap bat ka yang mani Catholic te kajan hi shate tangba bom pat bon briu re bon ki hap an chuya reserve nang to shis pasan po da dap passenger te ki lakit ba hi nam pat dap tek mut balet bawan shis pasan po te kaburam berkhaj alut shau play namar ba kini kita wai ki ba long jing kurkhu shishahi te ubleu dia ban kurkhu pi iaroh U Trai pe pila yo kya em no yo le la yo kya ta ai no U Trai ta ai U Trai ke namar ban chua i thu i lok jong i ma long i om ba pila le ba shisha ani gesmet na ya karan ni ke ali hasibud oh ko khle be ni yom dai I jere I batang bajarang mana do khle be de bale nga shuyos ngo ba thu ki breu da ka khmala jon tengam yo I nga shuyos ngo tang ba phi ong ba phi la yo khia ken te nga kwa ba phin phi thu kham ba ta ke ta ai ngo U Trai phi ben ba la yo khia kham ta ba da samla ta mo ta